Halor ka jing lip bakha kha jong boarding haki dong ba ithan nongpo kabala khata ki babon balang UMLE ka nongpo constituency uba Meryl Bonds im kum uwei ne ki nong mi khmat jong athan ri bhoi ulapan paw bana ka liang jong u ula dep pan pha ka jing tho sha mentri badai pech jong ka tarat boarding electric pan penti kana baki dei ban pan bet no kham kloi ka jing du boarding electric hapo ka dong ba ka than nongpo Shu ulo ang hakabai day ba kajing sem jing e jong ipat pa halor kajing du ya ka boarding electric undang bot dien ban pun urlong ban wanra ya ka shispa life RKV hapo nongpo kabla sa teng laslam. Bat nakaliang jonga personally hi ngala tho kajing tho sha ka power department menteri naga banta bandi ban restore wood ya kane hapo khndiat sngi hagaju ko por la tho ru naga banta ban pentikna ba ka boarding electric hapo ka headquarter jongi ke de ban biang kajing budin nagamta ban pun urlong no ya gane ka 132 kVA nagabanta ka nong po town ke de badang sa teng ila budin hagi por gi baladep bat mentaru nakaliang ga jonga hi personally la budin ya gane ka kam bat ngi kenturu longba jong ke de gelat patai kubor saka sorkar por begini gidi gijing ki bagi pat ba ke kendu nang por ni kwa bagane ka 132 kV naga benta ka ban kata ya jing don kam jong light nam ta ka nongpo area hai baro ka we bat ki snong gi ba pramarjan jong gri boy khanang bagin la ban light naga ne ka jing duna pelat ka ne ka jing supply ka boarding bat ha ju ka por gi kentujur ya ka department ka ba pet ya kita nat boarding naga benta ban de ban le kloi ban penbet ya ka ne ka jing lip ka boarding ka bala palat ka jing complain ka bala bun ka bala wan ba ngi scam balang bagi jing tho along ba ki telefon ki bangi lai phone ngi lai kren ngi scam ba ke de ban la ban pan bhan ok loi kat bala khanang bagi pat ba ke jong ngi kin nom jinjar ha ka ba kum ka ne ka por ka bangi don kam ya ka boarding na ka por sa ka por